Kadon ke bau ble kwa ban kren yang ai pi lang ba na ka ktin jungu haka jingim jingi kalong ko bedon kam yangi bagin yo singo ka ktin jung ble na gwe ka por su ka por haka jingim jingi ta ka ni ka por nga kwa ban singo na ka ktin jung ble kat tu kan ni hap deng jong pi ki parlok ki be ki jonga ka ba pi pila ban chem ka gospel kat kum Yohanes kalanung ko pra kat khot ka ban kong ter kum to haka ni ka khana ka ong ktin jung ble kat ba ujisu dang hikai haka tempul lawan kinong tho pat kini ki Farisi kilawan lam ye gawe ka ganthei kilawan lam ye gawe ganthei ha ujis Kris haka ta ka jing walam joki kila ong ba ya kini ganthei lalap haka ba klim hanrei ya kini ke ebaro ka ba kiwan lam kini ganthei ka jing thmu joki kalong tang ban tenju ya ujis Kris ong ka ktin jong ble bat kila peni larangi pek it khot ke pesan kila peni ba bat kila ong ba Moses ulah hukum yangi Moses ulah hukum bala ladalap yanu haka baklim ka mut olen temau bat kila ong yu jisu ong kila ong yu mimin ong kumno haba ka hukum Moses la tho ba haba lalap yanu haka baklim ba olen temau yaki Renyu yang ni ba ujis Kris uklam keren ni usnap jar bat udem hatibian ong ka ktin jong ble udem hatibian bat utho ong ktin jong ble enrei kini ki Farisi kini ki Farisi kini no tho kilaya kili u ni kilaya keren yu bat Jisu adin katukan ipor Jisu le yeng bat jubab iki Lalanon manu na pedang jepi ubas ngau bo umdon pop dolan temma nongkong ya kini genthei rei den katukan ipor kini ki Farisi kini nong tho anda kili asngau kata ke jubab ke jong Jesus Kris ke ba penlong iki ong ka ktin jong ble kile mi we den we nang ta kebumut kile mi kile lek nang ta haka jingim jonga jongpi haka jingya liti jingi kum ki briu ki bala thak nang da ublei haka dur jong ungi ni kum ta ki briu ki bala shikri ublei haka jingi bun sim ni julong kum kini ki Farisi ni kini nong tho ki ba shek penrem ki briu ni ki ba tenju ki we haka jingi bun sim haka jingi kalong kum ta ki habang yo I ba ki briu ki le pop ni ki le ike ke bom ye dai kat kum komon jong blei ki penrem ki haka jaka bangin aiman sim ki bangin wan ra ai pedang jigi kubor ring ni penban ni penrem ki ngilong kum kini kum kini ginong thok kini ki Farisi thik haka jingi ka ba man laga si ka bangi ni im hanre ka ktin jong ble ka ong ngai phi kini ka por ujis Kris uyeng haka ta ka nong rim ka ba kumba ka ktin jong ble ka ong ka gospel ka jong Yohanes galanong ka balai khot pakhanyo upha yu khon chikini ka perthei ka mut upha yu Jesus Kris chikini ka perthei om ye ka ban penrem hanre ye ka ban penim ye ka gi mensim ki bala jot ye ka gi mensim ki bala pat kata ka long ka jing tmu ka jong Jesus Kris udon hang ni uklem penrem yenu uyeng ka ta ka jing shisha uyeng ka ta ka nongrim ka ba udon leni uyeng ka ta ka nongrim ka ba uwan da ka jing tmu chikini ka perthei ban penim yang ai phi kalau ngejing singau lek ran larangi perkhat haka jingi maroi laranga ngadon haka jaka jong kata riu kan thei ngadon hata nga perkhat ngan lek no ke bangangan perkhat ke jing perkhat jonga kalong om don lat show ngan layak pa yang ni uni Jesus Kris udon haka jingim jongan jingpi hapa deng jing syak keno hapa deng jing syak penrem jongan ke perthai ke banging im rikan mau Jesus Kris udon hasenda jonga ba jopi penrem yang ngai phi wala da ka perthei ka penrem yang ngai phi penrem yang ngai phi ni Jesus Kris penrem rei uong ngangam penrem phi khele wala pop show kan mau bahaba Jesus Kris ulo ong yang ngai phi bang unong penrem yang ngai phi kan mau bau ong wala pop show ni wala show ya ka pop ka jingim jopi ni wala show ya ka pop ka ba pil le ka jingim jopi kan mau ki plok ki bi jonga Jesus Kris
uong ingai pi hadin bangi le kala bemut hadin bangi le pediang Jesus Kristus hadin bangi le yok map yipop jungi kan mau pau Jesus Kristus uong ingai pi bangi mdei shu ban le pop mar ulama ingai pi mar ula ai gini ke jingim ingai pi namar ula wan jini ke pertai om ni ke ban penrem yanga ne yepi andre ke ban penim ingai pi